arngut ka kerteng jong ki MLA Barim ki balasyak remno ha ki elections MLA ke Badang Shudep kata uba Himalaya Syampliang bat ujem sangma panlong ukertong na kumta ka Shuki MP Syah Raja Sabha u MLA Barim uba Himalaya Syampliang ula banyo ya ketiket jong ka National People's Party NPP ha Raja Sabha kat kum kitelong kubor balayok lum na ki rensan social media u nongilam barat ba jong ka National People's Party bat u MLA Barim uba Himalaya Syampliang udang mi kum ukertong ba khmat nak benta ke Shuki Raja Sabha ba marway jong ke parti na Mekalia ki nongilam ka NPP kidang pelong ya ke jinglang bat ki nongilam ba haklik du jong keseng laya tu ba kilak ban penyeng ya ba HM Syampliang kum ukertong jong ke NPP Syah ke jingdor bar ka ba haklik du kata ka Shuki MP Syah Raja Sabha ka jingki win jong kesan berthai hapok ki kenhun sensyar kapan i ba kinoilam ki kwa ban penyang yu kum unong mi khmat jong ki hanrai to ginya pej mano banyo ya kene ke Shuki MP Raja Sabha na pedeng kini arngut kata uba Himalaya Syampliang bat ujem sangma hadin ke jing syong thai no jong u Dr. W Kharluki ubadai u MP Raja Sabha bamenta jong ke Mekalia